Halo parlok sa isinpat hakni ke video jonga ngai khuble ya phi baro kiba la yai kersan yanga ya hitu kiwe ki video khamta mru ya tu kawai ka channel ke jonga te kumba phila ai jing kersan yanga ngarung ai jing khuble kiba shikadai bat shibun ya phi te parlok ba kum hakne kasni ini akan biang sepang ke topik jong kini ki kam election ha kini kipor te haswa bangan sedang ya kata ke topik te ngan aiswa kata ka announcement ifi ba hakano ba fikwa ban ai ngaka wrong choice lane kata ka kenyo kata ka correct choice yang haru ngano sui hapo comment section jonga te ha shwaba ngin sedang ya kene ka topik te ngong ye phi baru kinong wiu ya kene ka video jonga larabi phi komen yang kumno rom so la phi komen yang taka kentin ka basngu tanad ru kuble shibun la phi komen yang ada ka ba phi sngu dom ru dan phi sngu i sngu tanad yang haru nganam so handai chong ha kamon ka jong phi te sa kendiat te tong ini sedang no ya kene topik to up kendiat remove ya kene ka bright kamera kendiat te haswa bangin ya sedang te parlok pi layu la jong ki khmat bat pila sakhi la ki jong skor te ngaru kumju ngayo kumta te man hakini kisni la don kat ne ki bala to haswa bangin sedang ya kata te up kendiat hoj menta mo parlok pio ba kini ki artli kini ki political party kila don sisa ya kita ki kertong kiba don sisa katakan nongrim kataka jingpen sai kataka jingpen sngew phang ki mat jing don kam jong kan nekari bar ka jaj penri jongi kataka dei way u kertong jong ka neka NPP way pat u kertong jong ka neka voice of the people party henry pajba te ngamtip na pedeng kini argot mano ban job hakaneka by election MP henry hakajing yo jonga kum hakini gisngi uni udaktor DRL nonglai dru kotong jong kaneka NPP ban yakunya kaneka by election ru udon laga jong nongrim udon laga jong jing pensai udon laga jong laga jengmut ban wanra eta jing kela jong kaneka ri berkejaj bendewi jongi henry uni daktor barskam marbo ru udon laga jong kan nongrim ban pensai ki pajba ban ai kata ka future te ngamtip napeng kini arngut mano ban job hakneka by election MP te henry nginge kum ki pajba ki kham suthu khamsai yakini ki ei baro te lengba ki jing suthu jong ki pajba tengange ba kini arngut ki we na ki unsalong uta u nongmi khmat bat uta u nongya sai nagamta ka ri ga bat ka jaj pendewi jongi te ngin opuslam kapor ndrai ngam wan hangne ban kan tho ya kono ka party ngam wan hangne bangan wan yaro ya kono ka party mar ngaru ngam dei ba ngadon hakono ka party ndrai ngipej we ja kata ka party kano ka party ka ba kham don jingkit khli ya kari ba jaj pendewi ngi pa ba hangta ngin ai ga jingkrisan handrai ya kino ki party ba su kwa tangban penbiji ye ki pajba hakapor election hande en lakut ki kam bijam kissa kutno hangta ye kata ngidep suthu bha nang ne sakmat hande ko pajba kadai ka mon ko jong phi wat asai hang ne hapo comment section te ngiru ni tiplang la phi de kro ko party te ngaru ya phi ngan sa reply la phin klienga te ngram ya kren sibun ya tigi ki hagane kapor re tang kini kitin bakde te ingin saya apa mana pun kini ki arngut ki kertong jong kini ki political party ki kita ki pasatar sisa ban yalap election berkidon sisa la jong nongrim tre hendrai yaki kuwe ru ngamtip let's say ensa job pada kiwe ki political party kata ngamtip hendrai kijing yo ba hakir san pajba ki kham pau kini ki artli ki party te pajba dak ba phi kersan yang ya katu ko ke channel jonga ba ala ai kerteng hoi ka ai kaju hi ba hun hi bro artli hendrai te ya katu ko we ru philak kersan te ya kaneru senang kersan mar kane kade channel ba
kadang sedang mentahi kasngi te mentahi kasngi mentahi usnam mentahi ubnai jong uni u praiba menta te kublai sibun ya pi baro kiba lapej bayai kersan yang na por syakapor te ngin saya sempat sa ki next video mo te phiru phin sayo ngangai phin yo ya kamer ka pokoj bakhia ha ji im jong phi te ngangai ru ba phidon hala ka jong ki kam ki jam te kublai sibun ge jing ya sha jong phi bat ngai sipor te mong saya sempat